Gidan hane bari ba punya 6am iblang u nukang ya UMDC bot chairman jongka KCDC bot matai dei ukotong jongka sang NPP banyak kon yaka election semua ini ni pok mau keneng ba punya ni punya soba siapa ka his channel ketika sin ke ba ni ka bala punya kontras ya kenika mau election MLA ni kan mau nadu baklan ibadah bet mau le saya tu po pila sang wan mi chakmat tian de kawan no ka tu ka pandemic mo ka jadi kangdam ka baka election kala postpone so mak la ke gip je pengkrek je fina to ko por hadu mentama fini khuni election kubleshibun ba pol ai kenika por kamtami kenika interview nakaliang jonga kumu MDC uba kipai ba ka nriu sorang kam constituency kila jiet tengah snoban penpau ya kajing sungu beringkong yoble ya kaba nadu kapor kaba ni don ya kani kajing angnut ban syakri ya kipai ba kani constituency ya ka bangi la yo ya kalat ban mi khmat le se ki election ki babon kuman shupen kan mau ka sin ka beringkong ka de house nem arja khatlai te kani dika MLA election ka bangi asdang bat kumju ru ka babut pat de house nem arja khatsau haka MDC election hoi ngim shim lapoi shaka thong shaka jingjob how to snem arja khatlai Henry house nem arja khatsau ketika sin ka beningkong bangin poi shaka thong jong jingjob se bangin sha jiet kum MDC kenika constituency te ka wat ka baar ke bingia khun kum haka MLA election ka de house nem arja khatra but hang turu ngim shim lapoi shaka thong jong ka jingjob but nakaliang junging la beteng biang ru pan yakun haka MDC election arja khandai but haka ni ka wat ru ngila poi shaka thong jong jingjob te but kani kan de ka sien ka ba lai le se ba ngin yo ban yakun haka ni ka election shaka ying darbar legislative assembly jong ka meghalaya te hoi ka jing pen kre ngila ya but kumman shu ongru ba jingsha baro kiniki nyo prasnam ngamshim la shong thai hiru ban shakri pai ba lai ibor ibarit hi nga persyang hi kat bala ban ya kendu bat ki ya kendu iki noi lam shnong ya kendu iki noi lam jungki school committee ba pher ya kendu iki noi lam jungki balang ki ba pher ya kendu iki seng samla ngi kendu ki seng long keme ngi kendu iki self help group ngi kendu iki NGOs kiseng bahalang kumno banyo banya perkhat le se ke ka bahatam nakamta bandan ka jing yatrai lang bat ngikum kinomik khmat namta ka bit ka biang kipai ba hakim lang kasalang te ngi snosi le se shibenta haba dan ka ni ka jingcha kumni ya ka ba ka jing khlat jong i ba David e nongrum i balong MLA jongi hakani ka snam ka bamenta nakaliang jungi jing shisha ngi pen kre be ban yakun haka arpulai Henry kawan no kanika jingja pat ka basongsi ka ba MLA jungi laklat te kat kum ka constitution hi pilatip ba kanu ka vacancy hapo kinunu ki constituency la de ban fill up yaki hapo kan riu banai kapamut baka election shiteng samoy ka de ban long be hapo an riu banai hoi ngila sedang mi nadu kitu ki banai March April Henry kawan no kanika klam covid kawat ka baar ka second wave ya ka bale sina election commission kala pen suki no shwai kanika election hang ni po constituency jongi but kini ki weiru te kumu MDC ngasuban ong ba ngila persyangkat bala ban ya trai ringkat but kipai ba but ke ka ba ngidon ya kanong rim ban pen sngo she kipai ba kalong ba ngi angnut ba kini ki traditional institution nginang pen klan shu nang ni shikmat te namar kum bangi tip ba kini ki traditional institution lapen kup bor yaki hapo jong 6 schedule ka bumut bangi dan yaki district council te lingba ka district council kumbai I menta kan sadon ru kanika amendment jong 6 schedule hapo parliament ka ba ka day ka 125th constitutional amendment habai de ba ka 6 schedule te habai de ba kani ngasno ba ka thong ka badingkong le sila ki pai ba kin jet yangi kum MLA ha kani ka shiteng samoy ka ba ngin pensawai ka sur ka baljam ha assembly lene ha kanu nu karensan ba ngin
penboru ika sarkar jelah ban shimkhai kani ka wei ka bentah haba kandon ka jing penkelai ka sik schedule ngi kwa ba kita ki kendon ki ban penrung ha ka sik schedule ha kani ka amendment kin long ki kendon ki banang pen klan chu ye kini ki traditional institution leni ki dor bar shnong ki issue ki mat phin ra nam tan ka campaign jong phimata to ka baning kong ha ka bei dei bat kini ki kimat ki ba kongsan ngin shim shwa kimat ki ba kongsan ha constituency te kumbangi tip bat kumbangi la yo jing tip ki ba biang ling ba ki research ki jongi ki survey ki jongi ba hapo constituency ki jongi ka population ki ba bun hi ki de ki nong rep kumba nrupusan hadu nyopo na ka shispa kamut nyopo persen te ladangi kren chapang ka jing e nong rep menta ka ba ngidon kam shisha ban ra le se lada long hapo assembly na ban ajimut ya ka sarkar pi kumbalong menta dangshen ngi yo ki khubor ki ba le se ki bam sultanat na ki nong rep ba ki ong ba kan sapoi ka por bam yo shu wat kini ki dawai sbo ru ban penan kam nam ta ki nong rep kan ni ru de ka wei ka mat ka ba smokia bahana kalyang jungi balada ki pai ba kin ailat ngi ban longkum MLA le singin hab ban ra ban weng kini kijing e namar kum balong menta ho ngi kwa le se kata ka ya kita ki jingbam ki johor ki jongi ki jingthung jungi ki bade ban long organic Henry menta 48 le se suki ngin sapoi sya kata te Henry ban syukhang sendet no yaki dawai sbo nam ta kinong rap kani kan wara chingye bat kot kum jing tip ka jongi hi ka de nadu kisnam arhajar khat reu khat nyo haka sarkar ka barim bala khang ya kani ka jing penan kami ka dawai sbo haka bede bat kini ki kimat pat sekiwei pat ki bade hapo constituency jungi hoi kadon kani ka simi urban ru kini ki khapsor ki bala si mde shu baro ki ba penan kam batre haka rap Henry ngasno ban ong kani ka issue ka bede ba ka unemployment mo unemployment kabala ki hadu kata haki hapadeng ki khna samla ki jongi te kani ka jingbom yo kam yo jam jong ki samla le se ka pen rit mensim ka penduk mensim ki kimi ki pa ki bala penlut ya ka bor ka pisa ka jongki ban penang pen start iki khun te kani ka bai dei bat kani ka policy kumno ban wanra le se ban ngin ajing mut ya sarkar ban dan no ka policy ka ba en play ka lat yo kam yo jam nam ta ki khna samla te kani dikawai bat kabaar pat nam taki development ki basic necessities lani kita ki jingdon kam jong ki brio ki ba hakmat kum ke kata ka umbam umdi ka bangidon kam menta ka population hapo niki khapsor ki jong semi urban area kini ki shnong bahap constituency jungi kinong shnayeng hakashi snam khatsan arphutuli ki yeng kidang mi be ki yeng thmai te lada kani ka connection ka bamenta ki yo kade ka ba let's say badap ye ki brio ki batang shi hajar ngut henry lada mi ka population ka ba ar hajar kumnungin le kata ke ngi hap perkhat lupa ke ka ba ngin ajing mut ya sarkar lada kalong ya ka umbam umdi ya ka lenti singkien ya ka surok le singin hap perkhat ke ka banja nam ta sans nam nang ni shkmat ke banja shpos nam te kum kita ki bangi don kamban address le ni ban pensno sha sarkar bandang pen kre lupa ki plan ki estimate kini kita nam ta ka jingdon kam jungki pai ba te but ngiru ngikwa ba habede ba constituency ka MLA scheme hi ka bade jongki bai ba ka hok jongki ka dei be ban le chaki menta ko mangi I nadu bawan kani ka covid ka bawan kani ka khlam bon ba ki du kam du jam nadu kinongnya kali kamai nadu ki taksi turis taksi kinong belasngi ki misteri kilong keme ki balik tre kenta sajan kumne kumtai ki du nong ba ki batre kam la jong ki babu dukan tengah sngo ba nakani ka MLA scheme ka badan arkror san phulak shisnam bakani ngin pen pilot baro spai ba ban longkum kalat chingerap yaki hakum kani ka por bakimat ke jinghe bang I kini si badap du kadang ka jing thunum kadang ka jing bomhon ki bru ya ka soka bilam ke NPP kum lu penyelek persa kan par ka jing smoi pan to hoi kalong ka jing shisha habangiya chrom shaneng kidon hi ki bapen sngo hangiru mo ki ba ki ong ba menta ni kani ka jinglong anti party anti government kadon ba henry ondangi la ya pat menta la katu kat ni por bangirung biang shaman kishnong ye kendu biang kinong ket kam kendu habakut ki ong ba ngin jet yo brio
mendai kata ka parti hoi te namar ba kawairu nakaliang jungi ni so ba nong ba kai ka jing mentoi ladangi ngin don ba kani ka parti ne ba government ba ki kam ki ba buon ki ba sa pending mentah nadu ka por jong MLA barim ki ba la bu proposal ki ba ngiru ngi la bu proposal kadang sakut mentah ba government te ladangi perkhat ya ka jing don kam jong pai ba ngaso ba ya kanish teng samoy ya kanish isnam lai benai ngandong don kam mendon ba ka sarkar ban yo yarap ikipai ba te hoi ya kata ajar pulai te kam la benong hoi te henrei ya mentah ngindon ba ngingin ya tre ringkat ba kani ka sarkar benang pen klan syu ya ka ya ka sarkar MDA ba ka parti NPP man ka por ba ka district council ka thau ki bil ma ka pha sa ka state government ni ba ka ser man bunsin ka penslam te kidon kiber ki baslam male si ka state man ka pej bala ke district council ki khlan lebar ker kat bor ba ka state government le se kan mi ke jet khu te leng pila ra phi shubu ki pa ba ki jir phi go me li pin kra ayu lo kan pan to hoi ngim ong le si ba kata ka district council ka bor jong district council ba ka bor jong sarkar jila ngin ya ringkat henry kidon pa ki subject ki ba lani ki mat ki ba dan kam ba ka district council kan pej ya kita kimat let's say kum ka baide ba kani ka kamshnong kamla ba kani ka subject kan let ka state ha te ki don ru ki subject ki mat ya ka ba ka state kan shimjing ban pe ya kata te let's say nakaliang jungi ho nyim kwa ban jam shakmat palat ban ya ka bor jong state ngin pe bangi don hangno ringin nang pen khlan pat ya kita ki bor ki ba ngin la ban tray lalaki jong kita ki kam ki jongi ketika sin kam lai sin lai wat kai keting kermen fi ngene pan pe ngata ngam mo ka election ketika election ngim la ban kensting henry ka ba ngi nget kalong ba habangi la tray shitom habangi la tray na du mansim bat kumju ngibu ikini paro ki jing tray ki jongi hakmat ublei ngi penlong ki jing tuai ni kan mau ublei man ka sngi hak jing duai te ba ublei un yalam yangi kumju ru un kta kan ye ki breu ki ba let's see ki ba kilai i ki jing trai jungi mo kenum klet kan te kata hi nga ngadon ka jinget ke bas kem menum artatien ba ni kan ti ngin poi sha ka thong jong jing job Lalu apa bau jadi fi kom lepi sodor ke jeng menut balong ban ino ko MDC bat chairman hoi kat bom pat penteri kam ya kan ni ka amendment jong 6 schedule le singi dang la ban continue henry ladangin poi sha ka thong jong jing job mentah kan ni kenti kum MLA henry ya kasnam arhajar arpusau bahkan wan biang ka MDC election le sing nakaliang jonga ngan hab ban e no ngan pe no tang ikan ni ka we but hoi ngaso komen bangala yo ban don hapot district council lahikai yang aru lingba kajing don jonga hapot district council bangan e shu ikajat ben reu kata mensyua po badang sedang yakun election 4 job hoi ngi iet jai ben reu henry ondala don pat hapo ngi sutu shu ba dang bun ba ki bangi don kamban le hapo district council nam ta gari ba jai ben reu jungi te ka jingdon jungi hangtai ka long ka chingerap ka bakrau but namen ta ka council ru ngi la ban wanra jingkela ki babun kumbalong mentah Apnya klasione por fi all the best